Nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok jong nga kiba subscribe ïa kane ka channel, kiba like, kiba share. Kumta ter ter. Te ngin ïa peit khyndiat aïu kan jia hapoh ka ri Khasi jong ngi. Ha man la ki kamai kajih ngi la shah knieh lut. Wat ïa kiba die wei dong, ïa kiba die soh kumta ter ter. Kiba shu ïaid ym kiba shu shong, hynrei ki la shah knieh lut. Te ka mut ki briew ba ïaid ne ym shah shuh ïano ïano ruh. Em, kine ki ïaid. Oh, ïa kito kiba shong ïa shuh. Kine ki ïaid ki tyrwa te, ki tyrwa. The message to the government that see, burden has come from the Voice of the People Party, so we are asked to leave this place. Ha? Delhi Municipal? Halor nongrim phi khang ïa kine? Huh? Oh, you are not a Khasi. I mean, on what ground that you are asking these people not to carry on? You show me the record. They are not the hawkers. They are just selling. Why? What is Heh mynsiem ne? Heh mynsiem ba wan ba Aden. Wan ïarap ïa ki ba duk ba suk. Aden. Komen na oi. Ha? Komen na lai. Su heh mynsiem de la lai.